MeghalayaPost.news Ki Paidbah ki basyong basa hakapot ka Meghalaya bat Assam kataling ba kathan sekur beria kathan ka bahab ahi majirang kilahab ban bun ka makaban ab ki Hati Khlaw ka pormen Miet ne hot ki pormen Sngi ru kata de namar bakiti ki Hati Khlaw ki julej ban bam ki kaba ki nongrep ki rap ki penthor ne ha ki lom kawe ne ki bakum kete ki jingwan ki Hati Khlaw ka de halor ka jingjia ba menta ka jan Miet hakapor ka basaw buji ai hakaba ki Paidbah ki la sakhi dagi photli ki Hati Khlaw ki bathumu bannet bam ka ba ne ki jakarep jungki ki basa akate kathan ki ripaj ba an kate kathan laong bahak ba kum ki niki por ki ba kum ki te ki Hati Khlaw ki jumi perthai par ki thumu ban lej ba mi ki ba ki ba don ki lom bar ha ki penthoru hakaba ki Paidbah ki haban ap hala ki jong ki jakarep la ka long ha ki lom ne ha ki penthor na ka banta ban be ki Hati Khlaw ki ba thumu ban lej bam ka ba MeghalayaPost.news